อีกว่ามันอยู่สอบบาเทียงตัวยังตัวมีอาจึงสักเกินบนเพียงลูกสาวพาชักยังเวกันมาเกินยอดยัง Kana teman kiong ya kan hewan cuklet ya kita bersama kacajongi jingi jingi teli kasahangi Kajing tengkai ba kajing khengkor joka nu du kur hapo joka ri khasi ba jentia kadai kum si benta ban tengkai ban penek pensa ya ka riti kedustur jong ka nu du kur kabadon ha ka nu du ka jaka ha keleng saudong jong ka bri u nyutrap ka jaj penru khasi kadai kata ka jaj penru ka ba kam sebladon satya ka nu du ka jing tho jing tar ka ba shai bat ka ba byang ban nang no nadu men kulong kuma kilawan ningkong hai ka ke jaka kidon ki ba ong ba ki khasi ki wan na benang kidon ki ba ong ba ki wan na Mongolia kidon ki ba ong ba la khai ka jaj bru khasi da ka we ka bru ka tip ka kirteng jongka da ka si kidon ru ki ba ong ba ki dei ka we ni ki khat arjat jong ki jiu but don shibun ki we pat ki jing batai saphang jong ka jingwan ka chu khasi ha ki ki lum khasi hanrai ki ni ki jing batai baro kim sem la long satya kita ki jing batai ba shai ban nangno u khasi ulawan nadu bastang kanu ku ka jaj ben riu ha ki perthai kadon la ka jonga history ka jong ki hanrai dei tang ka jaj ben riu khasi ka jongi ka bom la satya ban pitikna ban nangno ka wan bat menno ka wan hangni harilum khasi kidon shibun ba ki jatkur ki ba phar ki bala prisang le se ban wat ye ka daw tunrai jongki ban nangno ki wan hanrei ka long ba shitam palat ban lap namar ka jing khlat no jongki long shwa ki man shwa hagi por ki ba khndiat khlam ka tho ka pule ka ba byang bat ka ba pinjen jar bha ba nangno u khasi wan kadon tang ka we ka daw bat ka ta ka daw ka long ba u khasi uladon de ki hajar snam hangne hanrei ka tho ka pule pat kadang wan tang ha ka spa snam ka ba khat khandai kadai na kata ka daw ba ka ba penlong ye ka jaj maru khasi ba kam shemla don satya ya kata ka record ka ba shai na e bat nangno ki khasi ki wan le se kala bandai na ka daw ba kim nang ban tho ban pule hadin ki khindiat thosnam ha ka ba ki wan hangni bat ka dai ru ka ne le se ka ba pinjin jar bha ye ki kraw pur khat hapo jong ko ri khasi ban kham nyar le se ba kin don ke ba wat mania bat ban tho ru ye ki thesis ki jong ki ba nangno u khasi wan nadu basdang hooj ka jingdon jong ka district council kalong le se ban penne pansa ye ki jajkur ka ba phar ki badon hapo jong ko ri khasi ba jentia hanrei ban ong ba ki ta ki sangkur kin yo ye ka jing ithu napo jong ka KHADC bat ka JHADC le se kim don jing tip nadu basdang ye ka jingwan ju ka kur ka jong ki le se kim la ban tip lut ban nangno ka kur jong ki ka wan hanrei wat la ka taru kala don kam hadu kata na ka bata ka wipat ka pateng hadin daki spa bat ki hajar snam hadin nangne bakin tip lada ki babun ki kur ki badon hakeleng saudong jong ka ri khasi ba jentia kin register no yelade hapo jong ka KHADC bat ka JHADC khnang ba ka wipat ka pateng kan tip ye kita baro ka jingwan ju ka tho ka pule ha ka spa snam ka ba khat khandai kala pinpai khindiat ye ki khmat ki badum jong u khasi ki bla ka dum daki hajar snam wat la ka don tang khindiat e ki batip ye ka jingwan jong u khasi ru kumta mentang yu i ka jingsim khya ju ki jaj kur ki ba phar hakeleng saudong jong ka ri khasi ba jentia ban wat benya ye ka jingwan ju ki nangnu ki wan nadu basdang da ka jing isyong kun bad da ka jing dap renjeng pura harengkat ki program ki bafar menta ka sngi ka khat santrik jong na January jom taus nam arajara pon riu ka dor bar kur pulun jong ka kur yau pniau jong ka ri khasi ba jentia kala yo ban penlong ye ka general meeting ka ba ar ka jong ka hapo jong ka snong marngor langlau jong ka West Khasi Hill district hadin ar pos nam tam bakila yo ban penlong ye ka general meeting ka joki house nam sijar khandai spa khandai bosan hapo jong ka sinong mau south west Khasi Hill district ha ka ni ka sngi ka yo ban pen skam ru ye ki nongkit kam gi bathamai bat ki we pat ki nongkit kam jong ka kur yo pneu central body ha ka ba president Uday Uma Gaspar yo pneu vice president ma stranger yo pneu secretary ma Yohanes yo pneu assistant secretary ba Heldi Roy yo pneu finance secretary kong Iban Plasha yo pneu nangta ki advisor par gilong reverend SI yo pneu kong Mildred yo pneu ma Skingland yo pneu bat reverend WF yo pneu
Public Secretary Bak Ferdinand Yopniao nang ta ki khot pat Bak Met Standard Yopniao Reverend WF Yopniao Bak S Lingdar Yopniao Bak Jurisman Yopniao Kong Pida Lumlin Yopniao Marie Cardos Yopniao Bak Morshon Yopniao Bak Sharet Yopniao Kong Aibok Yopniao Bak Wolpan Yopniao Bak SN Yopniao Bak Bistoran Yopniao Reverend Kirpang Yopniao Bak Watlat Yopniao Bak Noberlin Yopniao Bak Silman Ris Yopniao, Bak John Paul Yopniao, Bak Christopher Yopniao. Bat ha kini ke general meeting, kini yo ban simru i ke bon bak kirai ke kentup. Ban registari ke kur Yopniao hapo jong ke Khasi Hill Autonomous District Council, bat kilat ban penmi fon hapo jong ke kur. Ya kini ke jialang lealam da ima Kasparli Yopniao, ubalong ru kum ucaman. Layok ru ban ai ke jingkran pedang, na iba BL Yopniao ka jingrwai pedang nega kur Yopniao marngor ka jingpen skam ye ki nongkit kam ki bapura da i Reverend Dr. SI Yopniao la yo ru ye ka jingrwai nega kur Yopniao ngunrau lapen sngo ye ka report jong ka kur la yo ye ka jingrwai nega kur Yopniao mautawar Shillong ka jingshat nega kur Yopniao marngor bad lapen wai ru ye ka general meeting lingba ka jingkren kublai da i Reverend WF Yopniao ha ke ke jelang gledon de spak ngut ki kur Yopniao ki bela wan bane simenta ne keleng saudong jong ka ri khasi betentia ha ke general meeting ke long hapo jong ka marngor langlau menta ka sngi ka khatsan trik jong to bana January jong to snam 8000 arphon riu sang hangi banya roi lang ladangi kwa banyo yuso patiang tuyang tumi ajing saken ban piang sabab ha shaki weken baken yo diang ladangi kwa banyo yuso patiang tuyang tumi ajing saken ban piang sabab ha shaki weken baken yo diang kum uklip kaye ya ka tin thai pan kum kanong pet nong li kum ta da jing ya ken li lang ha man kiyang ka shang sok shang san ladangi kwa banyo yuso patiang tuyang tumi ajing saken ban priang sabab ha shaki weken baken yo diang ladangi kwa banyo yuso patiang tuyang tumi ajing saken ban priang sabab ha shaki weken baken yo diang
jabat tung terkong Jing bishni jing bihon ro chu tuan Tang jing ie da pai ka diam ka mon Senang ya ka ako Asnem kendai kosan dorbar kur hacang mau sao barok layak sujang kur kajai pen edau oi kau arpeo henreu kat santari kamar ngor kan nojing snyau kumat ya kendu cikur cijan oi kau ngin persangkat bala banya tu kana lengkon sapan kagur yop nyau ki basong hanong munrau oi kau kana temen ki ong ya kani hewan cuklet merah hewan song senong ha ngunrau la mau kopet suadu mentah keong merah jengi kagak tengkapan hati hesang lenoi hakmat bandai akan jadikan kur madayap saya seneng jajung cikan cowan dur
no Rindu kau duk pesta Ya hasion hai long rangkan Oi Oi Hai ta chukya baro Hai ta chukya baro Ken hai chandran hai asno Rindu kau duk pesta Ya hasion hai long rangkan Oi Dapai kamon kadiang Snyau paran saban penwai Kitmok kadia lai nang Saya cem masin balai Gentang yawai ginong Gentang yawai ginong Kudaya kasrong mangor Jing spun piai hangi Play unang kekuyapi Nong ku long jaj balabuhai sinong kaleng kori khasi jantia
Kakur yau pniau kadai kawai na penegi kendat kikur. Badan la ka kendau kasiap. Badan la hilang dok kur. Lani ki manager kur. Kadan la kaniam karukom. Katip ya kasangkama. Katip ya ka akor kaburam. Katip katip man. Katip beri katip lay. Katip ho katip sop. Kakur yau pniau kadai kalong jaj long scare. Bahi kai ban kamai kahok. Bat ban kiar na ki kam thok kam shikor. Lasang ya kador barkur. Yau pniau pelun. Ri khasi jantia. Daki kinyirang ba. Ban ya teli kakur kajaj. Ban itau parakur. Ban singang kalong kur long jaj. Haka imlang kasalang. Ban kentiu ya kakadan long beriman beriu. Hakiliang barok. Nyai kaburam. Ya palat sis pak ngut kilong kinyi. Di belapan wandur. Ban lum ya kador bar pelun kemenengkong jong kakur yau pniau. Ri khasi jantia. Kini kilasyong komiti bun sin. Kilalay ciki saule air. Kata pamot kila tori ki kendongkin syurat. Kat cabadon ki parakur parajaj. Kat cabadon ki parado parasnam. Hakaleng kabri hunyo trap. Ban lum ban lang yaki. Ban pinsuto ya kejeng koridor. Jong kajelong kawai jong kakur kajaj. Kat haduk. Balala ban yok lum. Ya kadoror dorbar pelun. Jika kur yau pniau bat pniau ri khasi jantia haka arpulai trik banai balai sijar kena sepak kena pusan bar kinang kit kam benikong jongka kur yau pniau kilong kumne harum chairman ma endro yau pniau vice chairman ma mahadon yau pniau secretary ma forestar yau pniau assistant secretary ma gasparli yau pniau finance secretary Reverend S.I. Yopniau, Treasurer Mahes Dingwell Yopniau, Advisor Reverend Ma Father Albinus Yopniau, Reverend S. Roy Yopniau. Kisi members ha ketukasnam khanai spa khanai pusan kilalong Ma Serestar Yopniau, Ma Patsing Yopniau, Ma Swerli Yopniau, Ma Sowari Yopniau, Ma Skinglan Yopniau, Ma Victor Yopniau, Ma Brixius yau pniau, Ma Stanley yau pniau, Ma Crispin yau pniau, Ma Klosterwell yau pniau, Ma Cornelius yau pniau, Ma Quirin yau pniau, Ma Arcadius yau pniau, Ma Ioannis yau pniau na maulai omdei no bayang mentah. But bun na pedang kini ki ba la puli kila leino sah kaduar jeng ublei. Katai kadorbar haus nam sejar kena spa kena busan kalayatai berkelap pedang ya ka riti penyaj kur belapan wandur da kita kirang ba barkane ka riti penyaj kur kanang im hadu mentah meneh kabar kila kanan ru halor kilat lenti ban penyar ya ka kamai jong kakur kajaj kabalai lasim ro ya karai ban wanra ya kalongkur long jaj kabadan buram nadu kasyam man kasnishar ka korbar kur bat bandonru kasnang ka krau hapok kakur kajaj hadin katai ka dorbar la persang ban penlong bun teliki isi meeting henry shala ban penlong ya ka dorbar ka baar la thau biang ya ka ad hoc isi kur yau pneu pelun ri khasi jantia haka pratorik benai jun arjar kar khandai ha dorbar hall mokurwat hadin ka jing okam jong ima forest yau pneu iskutri jong kakur yau pneu haka to kapor henrai shamla ban pendikna haka pratrik nai banyo ajarar pulai la penlong biang ka ad hoc isi meeting haka jo ka jeka hangni ro la persang biang ban thau ye ka isi jong kakur yau pneu pelun la yo donation arjar sam spa nai ba philosopher yau pneu bari ka bisa la penan kam ban seo bai hall hang te makurwat Ayo donation siajar nekan nai Reverend Dr. S.I. Yopniau badiakan ke pisah la penon kam nak bentaban sio baisha la lum spot donation nak ibuan meeting ha ketiga si bat kami san hajar nai spa prapo tingka badiakan ke pisah la IT no ha iba Ioannis Yopniau bayang matahang ni Henry Kanero ka klemla bantulun cakmat kumta
lakot yang sa ka general meeting, ka general EC meeting hak santrik banai benekong arjar pesan ma benga lakot yang sa ka wei ka general meeting hak santrik banai bakat wei arjar pesan hadar barhol makarwat bala konvin bala penyayi dai magas parli yaukneu bala thau no yika isi kur ka baklani ban yoklum no yaka dorbar pelun jangka koryau pneu ka baar budget nang kit kam kumni harum president magas parli yau pneu vice president mastrain dar yau pneu secretary ba yonis yau pneu assistant secretary ba heldi yau pneu finance secretary kong iban plasha yau pneu advisors reverend SI yau pneu kong mildred yau pneu masking lan yau pneu reverend WF yau pneu layarai ban register no ya kakor yau pneu pelun hapo Khasi Autonomous District Council hadien kaneka dorbar ya kate donation balalum sahajar kandai spa praputuka balalum haka pratrik banai banyo ar hajar ar pulai laiti no ai finance secretary balajit thamai kata ikong iban plasha yau pneu hakane ka siru lalum sport donation biang na kitu gibawan meeting bat kami ar hajar ruspa badakane ka pisa la shimti finance secretary lai khoblei ikinuan meeting dai chairman bat layo uru ka jingduai penuai bat kurkur do dai masking lan yok nyo banang ther banang penjanai sisyo ban penwandur ya ka dorbar pelun ka baar la khot skawi ka ad hoc isi meeting ka baha ka santrik banai bakadar arjar pesan ya ka bala penyaji dai magas parli yok nyo ka meeting kala shemi gini kilai harum kabanekong layarai ban peneng ya kajing terwa ka dorbar kur yau neu marngor langlau unit ban penlong ya ka dorbar kur yau pneu pelun ka baar hapo marngor ko bangilong mentagasngi bat kalaja kaneka khatsan trik banai benekong arjar pesan bat kapor la ya bu posting menstep kakur ya pneu marngor kalakit kli ban penbiang nadu kaneka pandal nadu kaneka PA system nadu kisuki kimiet nadu kaneka priam kapenkop penpong nadu ka jakayang kali kabam kadi bat nadong shadong kala penwandor bat penjeli re kalti bengi wan ban hier ya kaban wan chakaneka meeting ti haka kerteng joka isi nga khot nga werlang ban ai ka jing khoblai bar ka jing tapti na kabanta ka kuryok ni marngor langlau unit na kabanta kar kane ka kamba bakilale nga bahangin tapti